Kakong pinchei bare lai pu prasnam kalaklat hadin balalet ban kha khon MCH Hospital Panaliar Jowai kibahayeng kila keno bakadaw ke jingyap kadai na ke jingbom shimkhia kinong tre hospital ka director ke MCH and Family Welfare ka Dr. NE Kharsono hakan riutrik jiliu kala pinchai baladep pha tokichwa kala ong bai ka kong pinchi la pha wan haka artarik jiliu hinrei kawan haka laitrik haka por khat ar saupusan no sngi bala admit no marmar ka koit ka khia jongka kalong ka babiang haka por bakawan hinrei kinsan haka sautarik janmien kala ut pang balara no sha HDU haka por nyau khatsan ki bahayeng kilapan banra sha weipat ko hospital hinrei habadang pinkhre ban discharge kala khitlot kinsan mat khlat no haka por khandai sting ka Dr. W Shangpliang ka yathu bakadaw ka jingyap ka dei na mar ka jingpait ka plakhun hakani kapor idon hakani kapor ban khmat na kapenta ka department ke joni habang dayo smo bakadon ang i hakam media ya ke ka balaja ya ibe na kilong kami ya ki joni ki badon hakashnong jana phet di bakarteng I kong pinchai bare laifu pras lem karata ba I la du no ka jing in ko jong I ka jing sib ju I ha jing habai ladik ban sha sumar ha MCH Panaliar Jowai bat ka mangi baro ni dap na ka jing slong niya ni dap sosi ba kum kan ni ka jing ja kan banja ha ka yang kasam ka jongki ba ni ai ka jing solam na ka banta jongki ka yang kasam I balahab bandu no ya ka kami ka jongki ya ki khon jong I ba ki bahayang kasam jongki ka department ru ni la sedang ban ni la min kasni ni la pha ki senior officers jong ni na po ka director jong ni baro akili ba ki led ban wat ka jingtip ka babinya ya ka ki balaja ka ki jingja ki balaja ka ban ba ni hab bandu no ye ni long kami balong iba dari Pansha Sumar Hakati Hospital Hajuai di ke bangi kat ke ba menen ke dangari tangkap tu beneri jadi buat banyak ke batang banang kong ke sedang de ke bangi la ban bataya pi hang ni kan long ba hijinja ki balong nadu kasni ke ba iwan man kia apo ke hospital apo Juwai Panaliar MCH Hospital Panaliar Juwai to haka ar tapi jong ujun ar hajar ar pusan haka por rashiko min ini I longpang iba kerteng ini pinchai bare ide ka long kini ka bala la tak ide ban khai pun iba handai di iladik ha lasha lichwa haka sutunga CHC ban licha sumar ha sutunga CHC dia na sutunga CHC haka por shiko rashiko min ila pha yi ila refer no yi sha bagi wan cepan dia juai ndre hak tu kami arah hak arta di ujun arah jar akusan iklam tre ban wan support hospital juai di wan ban hakasni ka babot lai tarik banai jun arah jar akusan hak por khat ar saupusan janlin la admit I hak hospital MCH juai ha Panaliar bat ki doktor ki ba attend I kila examine I bat kila sham ba ki pit ki biang ki ka BP ka biang ka polis ka biang to kum ta kila sedang ka jing ban ai ka treatment kat kum badai kat kum ka bakisham but badon kam ban ai kat kum ka ba don kam ban yo jing suman ti lamar ba impat dei ka impat don impat su ti bat kimpat I bakan don kanu ka ke ban pin idak ba I don haka ke jing ma mo ke dinja ba I don kam ban shin ya ka rai ban le ya ka operation ya ka I buat namar ba kita ki kat ki bakila examine ni ila lab ba ka biang kampat don kanu ka ban pin idak ba don kampat le no nilai ada citain ka yang direktorat ke ka bangasem kalong pa na ka ki kot kisla ki batibo ke ka bangasem kalong pa hadin ba ini long ka bila khlat kumba long ka du store ka biti ka jong ni jet ni jongi ni shet haba iklong khlat lang ha po jong kumia ki shet ban sei no iklong ye doktor ibatre hang tei hadin bila le ya kan ye ban yara ban sei no ini khlong sabar hadin bila khlan ila shem bakladon ka jing gani ka ki tenong way rupture of uterus lan ni ka jing pat jong ka plakhun po mo de ke ba isem bakadon kata ka jaka nadien naga benta ka pasyadien jong ka plakhun bakladon ka jing pat badina kata ka jaka bila klisna badi kadi ka ba la yala mi hisha ka
din klan noi de long Pang ni nong pang bala armat ni hap biang buat Islam mo kajangga hang no bi inlet ka kali da kai inlet ni hap gon ni hap phone dai kandong ka suwang ta khantang por ta yanu iklung ni long ko mi dai sibo ni hap rifat ni phone shwa ni hostel ai dong don jaka thia ne ma tu wi long ko mi bodon kam thia don jaka thia ne mi iklung ibarat sitom jo ki ICU ben begitu ini proses ko bagi shi le te mata pada saya ka jing tho jing tar ka jing san ki kot kisla ki am biang ni mla ta no siong piang lek no khilet no mar la shai na la koi hai tu hostel mi rifat ne te ka mo gitu doktor le ni kinos ki bak shpriang itu nombang ketika kes ayu kan ne inang no pilawan haka jaka bikin chim history biang dai kan sipor biang am dari emergency di opet kan ni gede berarifan teh isu tu am tamu hap tho ba biang ki jing tho jing tar baro dan nata kada kat kita ke puat bat pengidang persyang bat pentho ban arrange ke jing lek ke jongki de kensan kan ni kada kom long ka jing sitom jing ni long kumi ba peli ka diterena dan mata sibo mata la dan lagi ba ka kenong pang kala sitom jul ni chu tap la ka tap ki ham ambulans ki lek no kata kada ga bom dai nomor dai ko bunyi apa ai ke jing smar kita kada tela la kena la asyuk ban transfer ya ka mar boleh fall ban BP kalau unconscious no ki eye treatment no tak apa tak ada andre benang fi ong bakal aku alek ndai de mengimpa kam de konta tega prosedur aja ke government pada kadon ke ma jing shisha kan ga jing pa jong ka plakon ka ko ba mer ka long ge ka ba khamnya di bun sien ni ladangi iru kan de be hakini ki long kume ki bala ju sha ko teng ha ka plakon nani ki de ki bala ki ba bun khon ki bala sukha slam ki mkha nang ta ha ki tu ki ba le si ki pha khem kum ba shin dong dostor ki ba bun ki jabin re jogi si pha khem pha song be ki khlo ba la da don kan ko ka jing tum kho lani ke ek plakon te ki e ka ba mila ban ini long mi long bang mi i ki to ai ki bangi ong ki high risk factors ba i la ban yo ya kini ka jing pa jo ni tak di ne kam don im kata kalau bom dia te ko mangi ki lokku me jongi kasi ne pun ki bay bun khon bon ki ba kha ko yen teng ni ki la ong la khai ban gong ro dok ni nyon check up ban nga check up ba ini ki khai e ki ong ton se pe doktor bun sien ki tu bela jumlen ban kha ko yen ki kha be ko yen ne te ini ba dei di ko ni ba khandai mata te ki pha no ko sut nga ban wan chini sport MCH panal ya ji sha ki la pha na do atrik telesi ka e ka daw imla ban poi ba da ka to kasni ka lesi imla ban batai te mangi mani khampa la banyak keren bat ki dai te henrei pa de long na mar ma ini la jumlian ban kha kam ta te menta pa da kan ni ka jeri fa nang tina ko setengah CHC ba de ki ong bala yu ki ong ba ka dan ka judu na kendiat aku ka pal ku aku jo itu kelum te kan ka judu na dai ho to ni hagan das ka tung lai trei don ki baduna 2 to 3 cm ka ki ong na te nang tap ada da don teng na panang gitu ki baduna ka e ka bangila ba kam dan indication ban le CS na wud na makum kini ki bala aju khai ki khai rote fi te kamot ni ha ban up ni ha ban pet te la ka chance tu ki kam dan bin khai ting ha ban ya ka kun ko procedure ba di ban le CS eken te ha kan ka kom ji ka ta ka ki tho ki ka tang ka jing tu na te kum ba yong iba ma ta fikali fi ang don em kan ko ka jing yo i jong fi ba le se ka la don ka jing face nam na kum ta te ka jing syam jong ki kot kisla ka jing syam jong ni ki doktor jong ki balik ban pet te kam chung don e hum kata Barhaja ko puaru hadian bala examen ni doktor ni po panaliaru dengan pet ki kot Islam. Kam sumdan kono ko mapedite o be ibeli na bi don kutake. Te kam ni chumen ka jongi kalau mo barbor ye kini ki bala jumin khai. Kam ta mangili ha ka hospital sarkar ni. Ngim ju kwa ai ngin perbor ki bing ngil SCS no. Te kong ola da fila ba khai ngin ala afil awan ko hospital jongi ken. Dan rek ai bada ka bajai ni kong. Dai kong bai batai pada doktor mata hadian kita le postmortem ki shem bagadon kata ka jimpat ka pelakon na dian kata ka de ka banginang yaiwa mata marot bania le sing hapan kali pada hadian ngi bahi ngasem mo le si kadon syam kata ka jing ur ka jing hap ka jing syak kem ye kata pada ngi nemla banyak kali mata ngi bapli ka syam hukum kan ni ka kom jing syam lanat injuli kli no mangi mata pila le ayu ta kalong ka bom dai ken tam ngi syam pada long ta ken tham tam le kum kita ki jing ja bo ba kadon ka jing orpat ka pelakon ni si kam syam ha ki di no ku be jing pelakon kun te maka ni ka pelakon kalau along ka pala setu am mentah kalau ka bilun dai put siput koi ka puat kan thai ken te ka kham long rezeki ya ki ken te ka ai pada ka pelong ya i pada ba ma ipat soha na dari bala so ban tenya oh ni la si han ipat soha ten rangi syam pada ba kadon ka jing or te la si ni si perkhat ken mangi yo kadon kan no ka jing kam na ka jing pen pai wangi kasi si amlian te ngin ma te men ong mangim le ta dai ni si pen pai pen kam pen support khnang man pen ba te la si yo kadon katar minum la ban ong ta kabut ngin pet dada kadon kanu ka jimpa kala nak yang kanu kan ka laps ni ka negligence ne ka fik dia kabut ka jing makla ka jing sumat nak department ru ngin shim ngin hap shim ngin shim ya kala ya kata ka action kabut
yang itu ki batei banshim ki budan betta aga ba aju sumari ila da kadon penu kadap sumber na department ru inshim ni disciplinary action kum bakadei kat kum karul nangta ga department ru ni kum ka department ru ni wa ba ki bang dia dan bang transfer ka ba ni dan kan ko banong ni long ni shim ya ka baka jing sum bangin ai kat ni don kam ban ai ti sumar ba biang ka bahan na batak ni baro ngin shim ni kwa ban ai ba ki pangilia ro ki ba ki ni dan kan ko ba bu ri long transparent di ingin ship ki action ki bang day ban le bangin company klan ban pen bahas su ka jing sumar ya ki tang ki nong ko bi hente ki ru haki hospital ko jong lat min na ka di ka min yo ka di ko min hap min ship ni kata action ko no ngin le ban pen bahas ban pen nang ba kum ki ni ki man jasu haki di snam bi ban haki sni ki por ban dangwan di kani ka por long kambe ka por bang ni kelo ibe namar ba anda ketika puan ke bangi ngin nak yang jong ni pet ke ka ba ni la ban le ke nak ni ki jinjang ngin in la in hab ban pet no in la ban pen bahah ban ai kata ke jing sumar ba bahatam namar nak bentaki di tang ki long kumi ki kon long na anda baro ki nong song snong jong ke jela ke jong ni kum ke department ni shem ni ke jing ke tri bangin de ya kata ka bangi di ban de kanang ba kum kini ki jasu aki kini ki sini ki bandangwan